priang sung bahabiang ipi barok ki lok ki jor ki prabange ki jongi sya keneka jingi pule jongi ya ka sabat school ke jongi hakeneka sngi ngidon ya kini ki samla arngut ki ba ya don metalang bat ngi hakban ya sam ya ka sabat school ke jongi ya kemen lang priang sung bahai pi sya keneka program ke jongi Lesibon. Kublai sibon ipi ba pi ya kloi ban pelai ka por ke jong pi bat ngi menta ka sngi bat ngi sngo kemen ban priang sung baharu ya i Jefferson pamthet ngi priang sung bahai pi ba Jefferson pamthet sya keneka program kublai sibon ya ka por ke jong piro ba pi pelai ka por ban ya sam ke tien ke jong play ngadai i forget minot langsiang bat nga priang sung bahai pi sa sin baro bat kanno kalong ka basngo tenat yangi bangi simenta hakane ka sabat school ke jongi hatu pi kemen ni em menta ka singi bani sam ki brew ke jong play kene ka singi aingo yo play te haswa bangin ya sedang ya ka sabat school ke jongi ngin ya sedang da ka jingduai to nginduai kok pa jingi bah peneng ngi aingo atrai hakane ka por ya ka bamila ai hangi sa ka weipat kalat bangin ya kren ya ka kten ke jome kerku yang ngilam barok kat bangi simenta hakane ka sabat school ke jongi atrai kerku yang ngi barok laingut atrai pendap daman sim jome batoma biki pop ke jongi hakatemu Jisu ngidwai amen kalanong ka baar ka jingkren haka ka sabat school ke jongi hikai yangi banduai manu tharai ba keli ba ong ya kane ka jingong lani ba kuwa bantip syapang kata ka jingduai ba Jefferson pila ban ya thu ngi manu ba kuwa bantip syapang kata ka jingduai kublai sibun ba ya kata ka jingkele ladang ya pai shau lokas kalnang ka khat wei ka khat ka banang kong ka ktin blai ka bang kumne kala jiaru aba udang duai ha ka wei ka jaka ba nda ula wai no wei na ki sinran jong ula ong o ko try to hikai ngi banduai kumba uyonis ru ula hikai ya ki sinran jong o habang ya pej hang ne ba bakali ya kane ka jingkli ka de sinran jong jisu hi bakali ya jisu ba kumno banduai kwa benang ya kecing duai ni iba ladangi teng ya kana ka khot ter ni iba jisu lahikai ke senran ki jong u ya kecing duai jong trai te hato phiju perkhat haba phila duai ya kecing duai jong trai phila ju perkhat ne em ya ketu kecing mut jong ketu kecing duai namar ketu kecing mut ketu kecing duai hi baro kala surround lut ya kecing im ke jongi hi baro hamala kasingi ka bangi le hamala kasingi kublai sibon ka long ka basngo tenat ban tip ba kidon ki senran ki jong Jisu ki bam patnang banduai dari ki kwa ban tip ya kata ka jing duai ba Jisu lahikai ya ki banduai ya kane ka jing duai try hoi kalosha ka ba sngo tenat nganget bangi barok kum ki Kristan nginang ya kane ka jing duai ka ba Jisu lahikai mau yangi nganget bangi barok ka jing duai ka ba nungkong ka bangan nang ha ka jing im janga ka de ka jing duai try nang tang sanang ban duai da ka wei pat kar kom jing duai te hatu ka long ni em ka ba don kam yangi bangin nang ban duai yak man lang sung hai tho ingi Hoi kum ha ka jing im jongi ki Kristan iwei pu iwei ha ka jing ai lenti jongi ka jing duai hi ka de kata ka jing ekren ka jongi bat ublei te kumno ngila ban ekren ni bat ublei lengba ka jing duai te kadan kam yangi iwei pe iwei ki Kristan kumno ban ekren ublei bangin ya thu ki jing e jongi ublei ya ki jing subha ya ki jing syam jenjar ki jongi ya ki jing kemen ki jongi sha ublei bat kum juru kumba ujisu ulong upalok bajan jongi Ujisu kwa yangi bangin ya thu lut ya ki bangi syam ka jing jongi ikwa ban tip yangi bat ikwa ban wan hajan jongi lengba ka jing duai hi ka ba pen hajan yangi bat ublei namar ka pop yangi kala pen ka pen jingai no yangi na ublei nre lengba ka jing duai hi ka ba pen lam ka ba pen hajan biang yangi sha ublei te kumta ka jing duai kadan kam lang yangi baro iwei pu e kumno ban duai bat ublei kumno ban dan kata ka jing ekren ber ka jing ekren ka bajan bat ublei kublai sibon kalang ka basngo tenat ni baro kum ki breu bat kamtam ki Kristan ngidon kam ya ka jing duai ha ka jing im ka jongi bat menta ka singi kat ba ngin ya pelek jingmut ha ka ne ka mat hikai ngi banduai ka ba bon hi ka jing pule ka jing ka dena kitab sam kumno
kawai pakwai kelenong keba ngia kren hakani kesni kania rap yangi bangin nang kumno ban pendenkam yakini kelenong hakasam bangin nang ya ke jingduai kumau jisu ro ulawan seperti ubron kam ya kitab sam bat kibabun ki apostol bak senran jung jisu ro ki pendenkam ya kasam hakaban sot haki jingtho wat hak testament batmai bat kumta haki jingduai jong ki briu ki jong blai tementa ngi poisa kesni ka ban kong jong ka jingya puli ka jongi hangne ngakwa ban bu ya ka jingkli namta iba Jefferson kumno ban pendan kam ye kisam ha ka jingduai ka jongi kumno ban pendan kam ya ki sam ha ka jingduai teladangi pai shau Jacob kalnang ka pesan ka khat lai ye iba ka tin blai ka ong ba kumne don unoru basha shitom hapding jongphe to unduai don unoru ubasnyokmen to ruayaro ladangi pe ya kane ladangi ya pe ya ka jingim jong David ni ibau David walau snyosi ru uduai shoblay ladau komen ru wai jingyaro yoblay ka juru ladangi pe ya ka jingim ka jong Daniel haba ki to ki priu ki ba tharai u ban bu ye u shop ban bread no ye u shop krem gising ndring ye iba Daniel umpatio namaru Daniel ngi iba ka jinge ka pas kem ka jong Daniel hauble ngi iba Daniel yai peteng ban duai license singi kumba ujule hamala ka singi te ladangi ya per kum tu ka jing duai hi kalong ka ba ladangi ya bu kalong lai jai ka we ka jing duai ka ba ong hoit ka we pat ka ong em pat ka we pat ka ong up ngi de ban yai sha ya ka ka ba ngi duai ngi dan ki kep ki ba ngi duai shu blei ong bale bo blei jubab ya ka jing duai ka jangi ngi de ban snyo thu ya ka ba ngi pan na blei ka ya de ne em bat ka jing pan ka jangi na blei bat ka ka jing mut ka jing thumu ka jangi ba Jefferson ngi ya ka jing don kam jong ka jing duai bat kham tam habangi pule ya ka kitab sam kaya rap ingi shibon bangin nang ban pendon kam ya ka sam hakaba ngi duai te ngakwa ban bu ya ka weipat ka jingkli ya kemen hakane ka por kalong haba pule ya ka kitab sam ya ka Bible kentup ya kitab sam kamut ayu ba ka ketenu blai kan shong ne haka do nut jingi ki Kristan aku blai shibon pastor hoy kumba ngi ka Chris ne kakten ka jong play kan song haki dono jingi kakten ka jong play hi nadu Genesis hadu ka kitab jingpan pau ade kakten ka jong play ka bala prasat mansim da mansim bakhui te lengba kine kakten ka jong play ngila banti pe ka babha pate ka basniu bat ka ba ngila ban imha te ngidon kam ba kakten ka jong play kindon lang kindon hakim sim jingi bangin bu hakim sim jingi knang ba nginom yele persya ya uble bar ngine petru nai sam sepakat khandai ke khot ke bakhat wei ke boong ngalari khop ya ktin jong me halak ka nut knang ba ngan omle pop ya me tingi ngidon kam ban bu ya ktin ke jong ble hakim sim jingi knang ba nginom le pop persya ya uble nomar ktin ke jong ble hi ka bahi kai yangi yek ka babha bari ka ka basniu lengba kaktin ka jong ublei hi ngitip ya ka ka babha bari ka basneu te gidon ka man bu eki hakim sim ki jongi bat khnang ba ngino mele persya ya ta un thau ki jongi kubli shibon ya kemen ya ka jing sam pi ya kanika kamat ka ba katno kalong ka badon kam yangi bangin bu ya kaktin jong blai ha ka do not jingi kum ki Kristan kum ba pi la kren na ka sam ka ba chispa khat khandai ka khot ka ba khat wei ka yethu ngi ba habangi pule kaktin jo blai ngi bu ya ka ka not jingi khna bangin like na ka ban le pop persya ya blai unong tha u jongi tingu ya ka jing pendon kam ya ka sam laju pendon kam ya ka ha testament ka bathmai ro ngakwa Jefferson ban pule yangi na ka city sa ki kolosai kolong ka balai ka khot na ka ba khan riu ngi hangne ya ka jing kentu ya ki Kristan ki ringet ki jong ublai ha ki sngi ki ba khado bari ki Kristan ki ba don ha ka por jong ki apostol ka ktin jong ka jing penslur yangi bangin yai puson ngin yai pulei ya ka ktin ka jong blai kolosai lai khan riu
Kolosai lai kan riu ketin blai ong kumne ai ba ka ketin Chris kan shongker hai hapo jong phi ha ka jing start baro da ka ba hikai bada ka ba ya seng paralok halaga sam ha ka jing ruai bat ha ka jing kan ut ba kan jam sim da ka bar wai da ka jing ai ha ki do nu jong phi shau blai ta kublai shibon ba Jefferson ya ka jing pule ka jong phi don ni em ka ka ba pio i na ka ni ka jing pule na Kolosai kalong ka ba lai ka khot ka ba khan riu ka ba yarap yangi kumi Kristan ha bangi pule kamtam ya ka kitab sam ka bangi pusan manta ka sngi kaktin ukris ka shongkar hai hangi bat hapo jong phi ha ka jing start baro te lada ka tin ka jong ukris ka don ka jongi ka don ru ka jing start yangi kuno banjit ka ka ba ba ka basneo kublai shibon ya kata ba Jefferson pidang dan ban ong halor kan ni dan ta kublai shibon ya ka jing sim manta jong phi ha kata kaban jubab ya kene ke jingkli bat kaban pule yik tu kit khot ke ba ngila ya pule ha kene kapor te mantang ini poisa kawai pat kasni ka ba ar bangin ya pule hane shaphang ka kitab sam kalong ka ba sapusau kalanong ya ka bangi syam hane ya ka jing penun kam ya kene ka sam ha kapor jongki jing kendo ha kapor jongki jing jinjar ba kumno ki briu jong play kinbo ya ka jing shania ka jongki ngakwa ban keli ya ya kemen lang ha kene kapor haswa ba ka jingkeli kan wan nanta jungpi ya kene ka sam kat kum ka SDA Bible commentary ai thu ingi ba lapia ya kene ka sam sau sau nong ha ki sau benta bat ka banung kong ka kren phang ka jing ba ka jung play ka ba ar phang ka jing ja buram ki Israel bat ka ba lai ka kren phang ka jing ne ki Israel ha play bat ka ba sau kene ka jing kerpat ya ka ban yo ya ka jing pelaj da ka bor ka jong ublay ti pila bania sam mingi ya ka mat ka ban kong ka baar halor kini ki mat ki bangi pule ha kene ka sam le shibon kamat ka ban kong ka dei ka jing pha ublay ha ki Israel andai hoi kembang lo i ya ka jing yak lenti jong ki Israel kum ka jing long briu shibun ki jing bat ki jing duna ki sha bat ki le persya ay ublay Henry, wat lakataru ublay ulai don rangkat barki. Hapor bakidon haru Egypt kiyam. Nomar kejing syak penstam jengki. Henry ublay ulai asngewe ki upai Moses banelam ki naru Egypt. Nang tapat haru klauru udon rangkat barki. Uai kamanai ki bakin bam ha baki tengan. Upen mi na umos yang ke bakin di. Ta kajing rangkat upen mi ka ding hakpor min mit bakin yo i baru lo men sngi knang ba kinoshun kimnom yo ban pen sawe ki kata ka jingdon ka jong ublay bat ki watla ka jing ha ka jong ublay watla ki kim siam la ko ngu yo ublay ndai ngi i kata ka jing ha ka jong ublay kanang yai peteng hadu ba upha yo Jesus Christ ban wan ching thai ban pen im yangi iwei puei tu i ta ka jing ha ka jong ublay ha ki Israel bat kumjuru hangi menta bat ngin iro ta ha kane kapor ya kabenta ka baar ka jingjak buram ke jong Israel hoi ngine pe shual namba ka jing im ka jungi ngiro kum ke bru shibun ki jing duna bat man kapor ngile persya ublay ngis ngau le rain bat teng ngis ngau baki perlo jungi barok kilayo ilut yangi ngisu le rain kumno ban wan sya ublay ngis ngau jak buram te kumjuru ha ki Israel kisngeu jak buram banwan cuk blay inda kila lepop kisngeu nomar baki kilong ki bru ki baduna kilong ki bru ki bayat light nakmat ublay kisngeu laranya ki bakin wan hakmat kacong ublay ber ru kumjuru kisngeu jak buram nomar kapop jungki te kelong kajing kentiu yangi ba ngin kat bala ngidai ban le ran kita kipop kiba ngila le ndai ngin wan se ublay kublai shibon ya kemen ya ka jing sam ka jong phi lor kini ki artli ki mat ngi ya ka jing bhau ublay ki briu ki jong u bat ya ka jing jia ka bala jia pat ki briu ki jong ublay ro don ka por ba ublay sha ki ba kan pau kata ka pop ka jong ki ka jing le persya jong ki ublay baki
sya ring brau syaki wei pat bat la pau kata ka jingjak burom ka jengki bar kum joro hak jing im jing teng teng isngeu bakum tan mar bangi hingela ya like no play nyu iya ka jing dua jong ni nong tho ya ka ne ka sam ka ba sapu sau ya kini ki jing siam jong ki briu ki jong play ya ka bala tho ya ka da ki kon ki jong ukora tinga kwa ban keli saya ba Jefferson ba phila ban ya sam yangi halor ki tu ki art lipat ki mat ya ki ba ngidang don hak ne ka sam ka ba sapu sau kal nong Ko boleh sebut ba. Haba kumangi asnyo ba I yakmen la ya tu ingi kendiat syapang jonggi kun Israel hakapor ba kidang syaring merau syari Egypt niu iba ki Israel hakatokapor sipun ki Israel kila give up no ya oblay sipun dang pun ki Israel ki ba dang wan cha oblay ki dang kaang ya oblay bale oblay jubab ya gini ki jingkli lane ki jingduai ka jongki ladangi ya ba ladangi pule hakisam ka sau ka lenong niu iba oblay kisam ki ai yang ya ka ketin ke bangim la ban shem lane not ban kren ka do not jongi kam shem phaidin no lemne ka jingjam jongi kam shem bakla na kalanti jong me bad me lapan luet yangi ha ka jaka ki mersiang bad me latap yangi da ka sarngiu ka jingjap yo I gene ha sam sau kal nong ka khat prat kat khandai ta kublish bon ba Jefferson ya kene ka jing sam ka jongpi halor ka ne ka sam ka ba sapu sau ka bangi shem ha kene ka singi ka ba ar but nyo I hang ne ya ka jing kerpat jong ki Israel ya ka jing pelaj ro ka jong play ka jing up khmi lenti ya ka jing pelaj haba lawan kata ka jing jia ka ba snusi eki lawan kata ka jing jia ka ba ka serniu jong ka jing yap ka wan ban tap eki I ka bam sho ka jing kermen nyo I hang ne ba ni unong tho kene ka sam upai sho play ba ka jing rap jong I ka wan no play pikin maun em ya ka jing tho ro ha ka sam ka ba ong ba ladang apai shikilom ladang apai shikilom ki bajrong ki ka jing rap jong ka wan tang na utrai ka jing rap jong ka nam wan nang no ndrei ka wan na uplay baladang ipe ro ha ka sam ka ba sispa sa pun reu ka khot ka ba lai ka yethu ingi ba nginbu ya ka jing shania ka jong I ha uplay ba ladang ibu ya ka jing shania jong I ha ki breu ka jing rap bat ka jing pelaj kanam don lanu ro ladangi up hakabor jong ki breu ngi I teng ki khon Israel ba ki sim ki no yalam jong ki penyaso bat ka wei pat ka hima ban yale thma lani ban ya so lang bat ka bor breu ban job ya ka wei pat ka hima hereng I balada ki klet hi oblay kinom la ban job thma ya ki wei pat ki hima ya ki wei pat ki jingele ki jong ki kum taru ni kum ki Kristan ni don si bon ki jing ki jing kendo kum ba ki breu ki jong play hates men barim ki kendo ka jing rap jing kan wan na play ai ba ka jing ka bangi shem menta ka jing kendo jing baro ki bangi shem ha ka prathai dei tar hado ka jing wan ka jong Jisu bangi nyo ya ka jing pelai ha ka ba onsa khot ki breu ki jong play shal jing ti ka ta ka long ka ka ba sngo tanat ingi kum ki breu jong play ngi don ya ka sam ban pensisa ingi bangi la ban shania tang ho play ngi poi menta ha ka singi ka ba kabalai kaba kren chapang ka wepat kalanong jong kasam kaba snow tanat bha hadu kata ngakwa ban kali pi hatu pi don em ka we kalanong lane kanu panu ka kalanong ha kasam kaba pi snow tanat bha kum unong bot jong Jisu lane kum kanong bot jong Jisu hai ida ba Jefferson ka ka sam kaba pi snow tanat bha ban pule kasam arpulai ya kemen kasan cispa live khandai kublai sibon ngi baro ngi don la ka jong kalanong ha kasam ka ba ngi sngu tanat ban pule I ba Jefferson sngu tanat ya kalanong ka ba arphulai hari menta ngi pek pat ya kalanong ka ba arphuar kalong ka wei na ka ba sngu tanat ya ka ba ngi ya pule jingmut hang ne ngakwa ban kli hang ne ya ka ne ka jingkli ya ba Jefferson kumno la pendon kam la ni la ban pendon kam ya ka ne ka sam arphuar hakapor ka ba kutlat jongi pada hakapor ka ba kim jong ka jing im ka jongi bat kumno kani ka samro kadon ka jing dai bat ka jing duai jong Jisu hakaba ya ulasa na phna ko boleh shibun ladangi yepe ya ki sam arko kelnong ka khat ka ba nangkong nyu iba David udwai kumne ublei janga balai mila ino yanga balai me jingai kata-kata na ka ba yarap yanga ban na ka ketin ka jengker hu jonga nyi ba hakini ki por ba
kat ba u David u tho ya kene ka sam ba u yo i ba u blay ula kren shu blay ya David ha kene ka por umut ba balai ba blay jubab ya ka jing duai jong ladangi pej ha ka jing imbreu hi ka jongi bon sin ha bangi duai ya blay kumangi la ya kren ha ka kalnang ka benangkong ka singi ka benangkong ye i ba yang balai ba blay jubab ya ka jing duai ka jongi ke ladangi pej balai blay jubab ya ka jing kli ka jongi nomor bon sin ni de ban up ba kan sapoi ka por ba blay unsa jubab ya ka jingkeli ka jongi dan ka por la ka por ka kep man la ka kep kamut ba ublay ya ka ka bangipan sik khendiat hendre ublay ice peusha ya ka bangi ngipan amen ni ban snyo thu ya ka ni ladang ngi phai pat kumno ka kani ka de bat ka badu jisu ken ladang ngi phai sha Matias kalnang ba arpenyo ka ba sapen reu ngi ba jisu ka juhi u ai ka jing jubab kum ki sam arpo argal nang khat ka benangkong ong blay janga balai mila eno yanga shwa hakapor bagi sa napna u shwa ba un kut no sim jong ni iba kibrugin kali balai ba ublay yarap yo jisu hakata kapor ndre ublay udon ya ka timing ya ka por ka ba hakano ka por ban yarap te kata ke ko ben kada shisha kublay shibon ba Jefferson ya kanika jing jubab ka jing pi ya ka jing penon kam ya ka sam ha ka jing duai ha ka por bangi syam ka jing kutlat ha bangi sngo ba yang ngi la kan tait oplay teng ki jing duai jing sngo kumba ki kut no tang ha jerong halor sat jong ka yeng ka bangi duai te henre blay sngo ya ka we pa ka we ka jing duai ka jing ka ang wat ya ha ka por ka bayu jisu la sanar pnaro u blay u sngo ki jing duai jong jisu henre I kumba ka beneng ka jar I kumba amdon ka jing jubab na beneng henre ya jisu la sa nar pna bat ula dukut men sem ha to sngi hanrai da ka jing yo I jong ka peneng da ka jing yo I jong blai bat ki angel baro ha peneng ki sakhi ya kane te ngi baro ngi sem ya kane ka jing ya kendo ha ka jing em jongi hanrai kan tu pi wat nam do jing kermen wat nam sange ban duai hanrai yai duai bat kum ju kum bang yo I ba u jisu penon kam ya ka sam penon kam ya ketien jong blai ngi pule ka ya ka sam ka hikai bat ka yarap ngi shibon kumno nginang ban ruai kumno nginang ban duai pla ban pendon kam ka ban thau jing ruai pla ban kam ka ro ban duai ban kam ki jingkular jong play lomba kaneka sam ting sngo tanat shisha ya kaneka jinge puli jingina kitab sam ya kwa ban phai na ka sam kalnong ka ba arphu ar ka khot ka ba hanyo bat ka ba pharang an pule ka ongum ne baro kat ki ba yo I yanga kirkhi ben yanga ki ben shintur ki kernga khle kia ong to ai ti yala di how try ti un pelat yu to ai ba un pelat yu haba usngob ha u kumba David ulai syam haba us don ha pedeng kejing apa don ha pedeng kejing kutlat kibriu kir khibeng teng ya pi haba pi man bha haba pi biang ka rukom im rukom long ka jingdap jing biang jing pi kibriu la si kin yaro ya pi lani kin ong kin kitin ki ba hanrei haba ya pi la tunju bat ya pi la don ha pi don ha ta ka por ka ba kim ha jing im jong pi se ki briu kin kran ben pi kin ino pi wat ki ba yeng sem ki jongi kum taro pi tim ne am yo jisuro la kran ben dik briu ha bala san ar pna yo ki ong une ula ban pen im ki wei man ta tu ngin pet ken ha to ula ni ban pen im haladi bar ki kran ben yo halor jong ka ding pna nyu I ya kan ne ka jing pendep ya ka jing thol pa jong sem David ba jisuro ba barkani ka orlong ro ha ka por ka jong jisu ngitip ba ka sam arfu ar ka long ka we na ta ka bangi ong tin we messianic prophecy ka ba kran phang u jisu te sa ka wengi ko aban bo ka jingkli ya ka men lang phila ban ya sam ngi sa ka we pade ka bangi syam syapang ka jinga dei bar ka jing yap jong jisu Christ ha ka sam ka ba arfu ar ngine peit menta na sam ka nong ka ba arfu ar ka dikhot ka ba khat reu hadu khat pra na ba kikseu kila ker sadong yanga ka jinga seng kinong kam sneu kila ker kut inga nu ina ba kikseu hangne kikseu la khot kide ki bom ki batingit ki kimrat bom khuit ki ba ha ka imang salang ha chakan tai kum ba ki breu kikseu na la theo ki breu ki tintel ki bom khuit shabar jong ka
imlang salang jong kijiu jong kijiu te kilas kijinga sang kinang kam sneu kala ker kudinga kila sumya kikti bar kislajar jonga ngala ban nyau ya kish ing baro ki pej bar ki khmi phlawinga ki bantai ke jan kup jonga hapdeng jongki bar ki khlai ya ka jong phong jonga kane kre ka jinga thu lupa ya ujisu ha kane ke sam bangila ban semru na Matthias kalang kabat arpunyau ka dikot kabas Sao Po walai punyau kabalai pusan te haba kila sanat pnai u kila bentai ya ki janjong u kidai khlai ba en pendep ya kata ka baong da unong ya thulpa kila bentai ki janjonga apdeng jongki barki khlai ya ka jingphong jonga ting i ujisu wala pendep ya kena kwei ka jing ya thulpa ya ka ba ki kila kren ben ya ujisu kila le ben ya ujisu bar kila penlau long khut ya u bar kila khlai ta ki jong ujisu bar la nyeu ya u ubom khut kuma lai uba nyeu u kum we na ki pop tam kum bangila sngamne te ngiu i ba ujisu watla ulasha nyeu ben ne ulasha le ben hakibreu chong u wala sha ya khalai wat ikijan jong u ndrei ne la kumba la thu lupa la pendep ikne da ujisu Chris akhle shibon ya kamen lang ya ka jinga sam jong phi ha ne ka sngi but ngiu i sha ka benta jong ka bakut jong ne ka sam ka ba arpu arklnong ngiu i ba hadin jong kijing ya kendo bar kijing snokut lat ngiu i hane ba unong tho ya ka sam al people na do khot ka ba arpu ar hado ka ba life way pensiem ba unong tho ya ka sam sange pat hangni tang ha kapor ka jingkulat jung utang ba un crunch phang jing e jung u henry u yaro e oblay open banai kerteng ba khraw jung play la pin puli ha ka sam kolong ka ba arpu ar ni puli ka khot ka ba arpu ar ka ong kumne ngan pen banai ka kerteng jong me ha ki para jonga ha pedeng ki jing seng ngan yaro ya me pi ka ba septing yo trai tu yaro ya u pi sambau jakob baro to pendon purom ya u bar to septing ya u piu sembau Israel baro namar shem nyau ben lemni isi ya ka jenjar jong uba jenjar lemni shem bu re yala ka khmat na u henry haba ula jenjar ha u ula yo sngew nyu iba ka sam ke thoi ngi haba kibreu jong ble ke jenjar ubleu yo sngew haba jisu don hapeng ke jing jenjar ubleu yo i bar ubleu yo sngew te wat nam sange tang ha ke jing e jongi bangin phaidin no blai hindrei yaro yo blai hapdeng u kumba ujub u yaro yo blai te kwa ban kentu yangi lang baro bangin ya bangin phai shu blai haba ngi kendu ha kanu ke jing e ha ka jing im ka jongi ka ba man la ka sngi larangi pe hang ne naga ktin ka jong blai ngakwa ban phai naga jing tho jong ki rom kalong ka ba khasan gar khot ka ba saw ka itho ingi ba yaki e baro ke ba la tho naman barim la tho khanang ban long ka jing ka yangi ken khanang bangin dup yo ka jing kermen te yaki e baro ke bala jia tho khanang ban long ka jing kermen yangi iwei pe iwei habangi kendo yaki jing e lasik ka khot ka ba khadu ngini pule na mar ka por te ngakwa ya kemen ban pule na ka jing pau kalong ban riu khot ka ba shipeu bat ngin ya penkut no da kan ikat khot jing bat pau long ba hnreu bat khot ka ba shipeu snga ban pule ya kan ikat khot jing pau hnreu khot ka ba shipeu ko ong te kila perta da kaktin bajam kida ya ong tarlano ko try kan rat uba khut bat uba shisha men bishar kut bat penher kaput nak menta kata kasnam jongi halor kita ke basong ha kata ka khandeu kubla shibon nyo i ya ke jing ka ang jong ki martir ki bala sha panyap ke jong ukris but ka bible ka itu ingi hani bakin ai up shipor bagian up ta do kata ka por ka ba ublei unsa pen kut ki baro ki jing jar jing ken kut no te ngi sngu kemen ha ka por ka ba ngi sngu ke ne ka jing pule jing ka ba kren ka ba khambon bangi pedon kam ya kitab sam ha ka jing im jingi bangin job ya ki jing le jingi ta ka bangi phai shu play kingi ai khublei pi baro ki ba shimata ha ka ne ka jing pule jingi ka sabat school ki ba pet but khublei pi
baro armut ki samla ti ban penkut ya kajing ya kran jengi iya kemen lang in yalam ingi ha kajing duai Tengin duai oblei ko pa jengi bab nang kwan tan jeme duai akni ka por sesin pat long tan ki bru ki pop map try ki pop ki jengi tan susi ame bat ba try duai akni ka por ki bru ki bas ngap ya kene kajing ya patai ya ka sapa skol ngaduai bemedan kadam begitu ki bru ba kinyo kajing mut bat ba kinyo ban stu duai ya rapi ngi we bu ero bara bangin ang la try benasam yang tin ka jome ko blei shibun e try kene kenta bemil ay hangi ikne barong aduai keten Jesus Christ amen amen kublai shibun sa sin ngi khot biang yi phi ban ye but den sakal nong kabala ngin sio sngu na ka wei pat ka group kinya sam yi phi shapang ka keten ka jong blai ka sabat skul na kal nong kabalai ngin se ya kendo biang yi phi ha ka wei pat ka tayo kublai shibun